kasur kabri uhenyo trap hakani ka kenti ka bamenta ka let banya kendo yo subir sangma DSP City hakamrat rekam jong u ha police reserve habakran hakilat pathai kubor hadin ka jingya kendo na kalyang ubiji lapang ubadei udkhot jong ka SKBUH ulaong baka jingdawahi jong kasur kabri uhenyo trap ka long bed ban penyo ya ka hok na ka benta uba Chesterfield. Thank you. Ulaya tua bahadien ka jinga kendo yaw subir sangma na kalyang uni upulit ulaong ba umdon bor satya ban ay karay na marka bor hi kasyong haki bakam halor ban yau. Shushu ulaong bahadien ka dorbar ka baladeb layo ban pedyang hikikot kisla hakabayadey bat ubache. Baladon ka jingsngo tu bakadon ka aka shalendet na maria kikirteng jong kipulit la pendam no da usiali. Habayadei bat kanie na kalyang kasur kabri uhenyo trap kalapin pau balada katenat pulit kampen pau ki kerteng jong ki basiat yau ba chi balada kim kem no ya ki pulit na kalyang jong ki bat ki pat ba kinom trei ringkat ba katenat pulit bat kinom don jing shania shu ya katenat pulit. Hakane ka janmet ka bamta ginang ne po police reserve nakaliang jong ka konhun jong ka sur ka bri nyo trap ya ka ba ngi ju dawa na ka por ka por ya ka ba kentien hi ka long ba ngi ne le ngi nom sange ya ka gamat ka ba ngi nakaliang jong ka sur ka bri nyo trap ngi ju dawa na ka police department ya ka ban penyo ya ka hong na ka benta iba liat ceris tafid tangkiu ibala sya set yam ha kipulen te ngi haduk man tahi nang dewai kane ka bangin yo ka jing besar ka bahok ya ka ba ngila men hakitu ki pori badep ngila mut bani kenduk ya ba jeff shooting bade ayo ndangi sem layo ban kenduk namar ba gila itu bala transfer no te hakani ka janmit ka menta ngidan hang ne popular reserve den ba ngilawan kenduk ya ayo ba subir sangma ha ka ba ngilayo ban ekran bat kene ka por ka menta tenre nakaliang ka jong iru imsem ladon kata ka 30 ban ong ba ina man ay takaray namar ba iru idang wan jon thamai te namar ba ka kam hi ka bala ban ay ka jing sai ka ba kambyang hi ka de nakaliang jong ba vivek bat iba tongper dong tenger te ngi nakaliang jong ka sur jong ka bri nyu tram nginom sange ladang ngimpat yo ya kene ka jing bisar ka bahok ka bakhoj ya ka ba ke ka bangi dawa kolong ba de ban ke mardor ya kini ki badon khti ban penyap ye ba Chesterfield. Thank you namar ba ngitip syai ka an gadon na ka benta wat iki ba penyap iki marat ro ki syakem ki don haki kenon an nginum la ban penyap kelumar iki marat tenre kane ka kisle ke ba lajaw lah ba penyap yo breu kam tam siteng met siteng snya ban lej ban rong haying kem de keno ka jingtip kila lek don bor kila penken ya ka an tenre na kaliang ko jingi kum ka kenhun jong ka sur ka bri nyotrap ngidawa ba lade ban kem no mardor balade ban pensai pa iba na hero ya kene ka igini ki kerteng jong ini bodon kti na ka benta kene ka kam jong iba Chesterfield. Thank you kumba ngiladap ban ya keren ro halor tu ka assembly ka baladap ro hadin bangi layo kitu kikot kisla hadin ki bala kila aisyali roh tu bala penjak kerteng jong kitu ki badon kti ya kaban penyap iba Chesterfield. Thank you tenre kane kadon ka aka shalandan kaba kidon ki kam butu ki kamburi ke jongki te ko majang sud jasyan hakini ki tayo ki bala dap hadin ki bala kilo ban kem ya i jek bayang rai hakikam ki balong illegal ki kambe an tenre ngi kwa ro ba mentahi kene kenti kino ki badon kti hakane ka kambe an ke ba penyap iba Chesterfield. Thank you ro ki ban kem no mardor bat ba ki ban pensai pa iba no hi lem kum tahi ba nakaliang ke jungi kum ki pa iba ya ka police department hi lane ka trat pulit hi nginam don jisnya asyun ande khmat ya kata kalau ka kentin ka basai lane ka message ka bandai ka sarkar ro bat fi ki pa iba ro ki ba pilu i ling ba jong ka social media ro ba fi de ban tip shahi ba lada nakaliang jong ka police department lane ka trat pulit lada kam ai no e ka jing shahi mardor bat iban pensai no ek ki kerteng ki baron kti ban penyap iba let Chesterfield. Thank you
Kawamut ba nang ni sikmat nginam ya tresyo bat ka police department lan yang ngimdon di sini asyiro ya ka police department kumba kamuto hi jong ka police department ro ka ong ba irap ingi nginirap epi telada kene hi kamuto kamlong katkum ka kam ka jungki kamut ba nang ni sikmat ni ngimdon di sini asyo kamtam na kaler jong ka surga binyu trap bat na ka sur jong pai ba hi boro police bun